Kurbah nakaslem jong unongsan Hima. Ngam schon boy Pyrkhat, Ngam ju motor, Pyrkhat trong ngap day a real bashlo. Ban wan showing us strong na, do pa real trong pikawan ka. Don ki bawan le chan yanga, abagi yo ibang adang samla, hang ni. Ka samna Ibanpyntngen Kurbah ka basyong basa ha Ngam East Khasi Hills District. Kelapan pawe ka jeng skokmen ban yo Rwai lang bat uram Suchiang ha ka jeng Rwai jeng Pyrkhat bat u Arman disiar ha ka jeng Rwai wat krenkai kabalapan rung ha ka Phlim wat daw kabalaak da u pelat mitri lipon bat ka rimika dekhar ka Ibanpyntngen Kurbah ka day kabala syajit na ki bapoy final ha ka fourth Khasi dancing and singing competition balapan long da ka chwas imle film production ban Rwai ha ki artali ki jeng Rwai jong ka Phlim wat daw ya ka Phlim wat daw an sa pen ipan ba ha biju cinema shillong ha ka arpunyo tarik mentau benai rempang arhajar arpun rio ha ki hendriu tli ki por kata khatwai baje min step shi baje steng min sngi lai baje no phai sngi san baje jan met nyo baje jan met bat khandai baje min met kani ka jing Rwai jing Pyrkhat kabala dep ban palat ha YouTube channel jonga chwas imle film production kalapoi palat 8 lakh san pho hajar view hendriu sngi kabala ringdor da uba amo shooting balapan mi da ka North East Cloud Production ringkat ka jinga trailang bat ka chwas imle film production Ngam ju motor, Pyrkhat trong ngap day a real bashlo. Lenti ka bachngai, pion wat yanga. Kulit sebun Ibanpyntngen Kurbah bah nilai yok bani kulit pi mata nak apa dia kajing Rwai jung pi kalau kumno kajing Rwai jung Pyrkhat ka ba pi pila Rwai akan pi so kumno ya kajing Rwai jung pi bat ya thu yang i pi den e kasnom kulit sebun ka keteng jung kalau Ibanpyntngen Kurbah bang adina snom ngam te kani kajing Rwai jung Pyrkhat ka banang mi mentan ka Phlim wat daw ka kalong ka bes ka behir bah baro ki beri bas ngap e karu ki ong kasngotanat bat ka badon simut bah ya thu yang i kumno pi poi ban Rwai tu kajing Rwai te ngayo ban kani kalat ban Rwai ha kani ka music video day ling baka food Khasi singing and dancing competition ka baju penlong di iba section si imli nak kapor bat ka baki jujir ru ikinong Rwai bikinong shat bakin yo ban shim kani ka benta ban yo ban Rwai la ban shat hakinu ki music video ne ban haki film ka ba ipin mi pi Pyrkhat ba pi yo ban shim ta ban Rwai baram Suchiang ka ban kong te ngam shim poi Pyrkhat ba ngani ong kani kalat re nga aingu iblay ba nga ayo kani kalat umta bat ngayo ban Rwai kam tam iba ram Suchiang mo ibala long inong Rwai ba paunam jong ka jela ka jongi tapi thu yang i long ba hadin ba mi kini jing Rwai ki perlok jong pi ki ba jing pi ki ong kumno hadir ba mi ni jing Rwai te ki bas ngap e ka kelas ko tanat palat kam tam e ki ba yeng ki parlok mo ki bala tip ba nga ayo ban Rwai ki la kwa do ban yo sngono ya kan kham slami te menen ba kami ki la syas ngap sifang yo te jing Rwai ma ki sko tanat palat ti pi thu le mengi kumno pi nang ban Rwai kumne pi yo sap na e bat kumno pi nang ban Rwai te ba nang ban Rwai te ngaju sotanat i ban Rwai ngaju sotanat ban snap bi jing Rwai na du nang kham khna te ipa jong ngaru ide iba nang hi ban Rwai iba nang bani kai jing Rwai e iju pen mlian nga ban Rwai na kapor kham tam hayeng maniru ngaju shimenta ban Rwai kwaya haki special number 8 te ngashim ban galat ken bangan ngan persang mo kan hi competition ka long kalat yang bangan yo ban kiu kham sakhamat haka sap ko bangadon pi kam job am to competition nga kham job da competition pi job pa ban Rwai hoat pi job sa kinong job te kidon kinong job mo rengi pengidon la ka jong ka benta ti kani ka jing Rwai jing Pyrkhat ti pi Rwai kan kandiat sur jong pi ni ko bi usngeu mata na kum pi Rwai ha studio bat menta ne ha bat ni Rwai tang chorus hoi Ngam shim poi Pyrkhat ngam ju motor Pyrkhat trong ngap day u bril bachlor lenti ka bachngai pion wat yanga hadu ba pen yo jing it ba shisha so tanat ta ka jing Rwai pi Rwai man ka sngi la de sob Rwai hoi na kan mau Rwai hoi ti pi so thu kum no jing Pyrkhat kalong ba mo kam tam kum ki samla teng ngidon ka jing ede ki panak we ki jakaru te tharai kat company jing Rwai kalong ba ka actress mo kam tharai kam simpoi Pyrkhat ken ba u aktor na bolong umil lead ba unwan ban wat e kala da kidon makana sha jangai la ka jong ru te pi kum no yu ba sam ba rimika ki ak to ka jing Rwai jong pi
ka itenat palat bai kham tam iba sam bat iri mikar kumju Kaya Rimika Pyrkhat ma ba be ma phe so dem tai ki ba. rồi Ti antara mi ne ka Phlim pinwan em video sen. rồi ngan wan Pi tip la no kan mi kan Phlim mat daw. ka Phlim mat daw kan mi la ar punyu tarik menta ubnai hi So pi pin poi lang to. ngan poi ho ngan wan lam lang ki parai iru ki ko apet Pe mo jara ju pi. Ti hak ne ka Phlim mat daw kan to li japai ba pi yo ban rai. ngayo artli jing roi Ka e ka we jroi. ka we ka de ka jing Pyrkhat menta ka bang ada pelat maroi baram Suchiang ka we pat de ka de wat kan kai bang Rwai bat i ba Arman disiar Be pi de berbutan bok ha bro to li jroi. ngadon bok ba ngayo ban Rwai lang wa ko por Pi roi ru bat ki ba pau ha. rồi Te pi kum no pat pi yo ban cha jet ha ka to ka we pat ka jing roi wat kan kai. ha ka tu ka we ngayo ka tu ka we ka sha dia ding ba ka tu ka competition food kasi and dancing competition mangayo ba ka lat ban Rwai be iba Arman disiar To chukun uti to jing roi wat kan kai. Wat kren kaya nga de ka ba gerbang wat kren keluar yo men sim jong akan sapang Ani sambang no. Boleh wat kan kai long bau. Betai kini tang wat kan kai, boleh lapi kan kai tan ka mesim ka pang. Pisu tu kum no. kum jing embri te lareng klen kai palat teng ka don bu ka jing sngo te tharai ha ka tu ka music video aktor aktris te tharai ki ong bakinam de ban klen kai than namar teng yo ka sa don ki jing sngo thu baklaru te jing klen kai mo as ka kom jing stu jang tharai deng lai i ka Phlim teng la kham su thu kham ba Iya tu Phlim kan dai. Ti hakane ka jing roi wat kan kai te pi patip manu ban at. Basam hi. idi ka tharai idi ba sam hi namar ka de na ka ju ka Phlim tama Hai. Ti la kwan am ino il de ha. Yo kwan am yo sone ka so jang pi habi akwa jusi. tang kan det sngi hi mo Ti bar Arman long kum no pi roi bar Arman mar ka jing peradan am Arman bar am Suchiang. ka don ni jing pe tamba barwai te ki bla nang baro armut ma bes Kadon am ka jing so kuyu ba pi pat jurai. Berkini ki balak pau. Berta pi roi ki. kadon ka jing sngo kiyu te Ti ki batai. tamba dang sedang te ngi kiyu ndi ding la Rwai ki lai kai ngi kumno begin Rwai ru ngi la kham yo am sim Pyrkhat se ba. Dam kini kasik ka fuat kasi dan sing pi ya Pyrkhat. poi Pyrkhat ladang am sim ngi garai bangan sim mentaru kamut ngam yo poi Pyrkhat haka third food kasi and dancing competition ngala sim menta ndeng khlam job ndeng khlam pat kan randien nga persang biang ka food kasi dancing competition te nga poi hidu menta mo Ti ka mentak pi larwai te pidang teng am larwai kan su kamat ni no. ngan nang ngai Rwai Ti ya thu yang long ba ka dan em ka jing e ba pi dei nong rwai. La no hono ro ne ka jing e na ka dan kam dan jing e ba pi dei nong rwai. nong Rwai ka don hi ke jing e hak aliang ka de pitang hak aliang jing Rwai hi ngi haban practice ngi haban persang ye kinut ki badai teng ka breeding ru idon kam mo bangin la ban pensutana de ka jing Rwai Hoi. kita hi Ti pi por ba pi rwai ha pot kasi dan sing ba pim job dei nomor ba pim la ban rwai ne dei ba. nga kata tengam tek mo ka deling baki judge te henry kadiru na kan mar kadon lang bat ka voting coupon sing ai te ngam kham la ban di than ki voting coupon su kala ban de lang na kataru To kreman ba pindang le bahan ni su kamat dia. Kai ka kubur jang pi sa ki samla nomor ba. Teng ki nong rwai bun ki ja no. Teng ki wan ti teng bun kim la ru ban rwai. Pi bal rwai mata ka jing kentu jang pi ki samla. te gajing kentu jangan ka por kalong ba yang iki bedon kasap mo ngide ban mi bet saprang ngin pen i la ka jong kasap la dang imyo kana benta la syai kasni la sisni arsni ru ngin sayo kata kalat ken ngin kiu saprang ngin poi sa kata thong ka bang ikwa ngin namde ban kan randien no la dang ngidon ha pedeng gajing du sim ru Do in kalis pang ka nomor ka dei ka Phlim wat daw. Ti pi su tu kum no wat daw. Wat ya ka daw. Pi hajing mut jang pi bet. Pi su tu kum no ya Phlim wat daw. So ban mi habi ju selma. ha ka jing mut changa wat daw te daw teng is tu mo ka de ki daw ki kinu ki jing sem wat tharai ngila ban wat ka daw balai ka jar kat kum ka jing ja ka Phlim te balai ki tu ki ja balai ki wan tangkom ta hi ngam dalai i ka Phlim La i sa tip ba wat ya ka daw. satu kam ba Ti ba sam pa de pi chat yu im sam na. ho nya sa i ba sam te ba sa ak Phlim nak por skor Ti re pi Pyrkhat ba un ak ya jing rwai jang pi. To kreman ba. Isi kendu ha video sinema. ha to arung akit bok ba kanyat ba ka Phlim ka kerpati piru ki parlok parajor penyawan banyak pet lang ya kana ka Phlim penya kersan ya ngiki nong simbenta barok mo bagi nang la ban penmi nak wi por ko wi pat